Kirish Bakhuid, Tang in Hawaii, Nagabinda, Michaels, Bad Kwam, Jetrodis, no food, but Baro Hinyamut Kikun, Renalius, Eminisha, Dinalius, Vinalius, Kinalius, Anisha. Duaina Vinda, obediency, Buang, Baron Happen engaging Punk Bajur, but Duairu Nagabinda. Kajing koi jing kiajing. Idwaina vinda vinita kurban pada Sngi kamendagas. Sim juruai no par lais pak sopo. Lais pak sopo. One baraya royu try. Hallelujah. Dan mani maulong play. Hallelujah. Raju try. Kopera tonginang IT gijing tumu shime chungi bangina duwaina lu kadonut kamdame hagani ke jimpen khare jongi nagabinda ka Pentecost kalanga baseizo hagajingim chungi ivei pa ivei ngiduairu nagabinda ki ba pang ki bashitam ngiduai nagabinda ki ba snojin jara ki inga sem jongi ngiduai nagabinda ki baduk Iduai na kabinta ka parthe baro kawai bakandon ka jingsu ka parthe. Ha kerteng oppa barukhon barumen sim Bakhuid. Amen. Ka jinga e jong utrai jong yu Jesus Christ bad ka jinge jong oblay. Lem bad ka jinga sulak jong men sim Bakhuid kindon reng kha bat pi baro. Ko himen ko para tongin sangesh por ben puson halo ka jimpule ben ningkong kumjuru ka jing tuwai jong Jesu pau dang tuwai na ka binta ka jing yatali dang tuwai na ka binta ka jingi do ble ha po jongi bon sin ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi giron bun ki dao jong ka jing yap pai ka jing jot ka jing sosi damar ngim patla ban sautu ya ka sain dur ka jong ble ha ka jingim jongi bon sin ngi kala lang ki bat sarong bad ngi pensosi ya ki we da ka tin ka tele jongi da ki jinglong jongi da ki kam jongi kabangi le man kasngi tongin sangesh por ben ko slai halor baro kita ki jinglai jongi kaba penjot ya ka suk ka sain jongi inga sem bad ka balang baro ka wai bangin long shisha ki ba ya tele pinyat tele lang ya ki weiru ha ka ju ka jimut ka jingkwa jongo jisu Jisu be id ngilong ki baduna harukam pen khuid yangi pen bait ega jingim changi daga jingi sunega jame map ya ki jingle phalat jangi nga phla au blay badan bor baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim pharkha da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle phalat janga da ka jingle phalat janga da ka jingle palat bakrao e changa namar katta ngakar padi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka teisoti ya ki angel ba kiri khoi badia pi ko himmen ko para banduwai na gabinda changa how try ublay changi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala mapi ki pop jangi nilam yangi shaga jingim bam jikut amen try can rock go play his name
ko pleisne yangi Kristo ma ko Kristo rap kono penim jongi penim yangi to ngin nia duwai na kabinta ki jing tu shimet Giduai na benda ka pertai barok kawai bakan don ke jingsu ka pedeng ke kawai geri bar kawai pat. Ha ka jinga e bakrau jame ko blay ba yisune to ai ha ka balang jame ba endala lumlang yaka da umensi em Bakhuid kanla ban shikri hok yame nadu ka donud but en penyatli yaka ha ka mon bas ngur da utrai jangiu Jesu Kristo kun jame uba im barsan sha rengkat bat me ha ka jingelang kawe jangamin sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli nagi kam jong ki apostol. Hakito ki Sngi, upolos ulaong haki temen ki san jong ka Balang. Ha Ephesus, tu sumar bha yalade, bad yaki kenhun lang brod baro kawe. Ha kaba umensim Bakhuid ulatung yapi kinong sumar. Ban syarai ya ka Balang jong utrai, ya kaba ulakam kenti dala ka jong kasnam. Ngatip ba, enda ngalet no kisuri runar kinsawan hapreng jong pi, bat kin ampelat ya ka kenhun. Bat na preng jong pi, hi, kinsami ki briu, ki bakren ki ki balam ler, ban kring ki senran shalade. Kumta tu husiar, daken mau, balai snem, kenti, ngam shem la sange, bat Sngi bat mit, ban kentu ya iwe pa iwe, da ka jingjau umat. Bat menta, nga IT ya pi, ha ublay, bat ha kaktin jong kajingay jong ubala bantay ya pi bat ban ay hapi ya kajingyo pateng hapreng baro kito kiba lakentang ngam jukwa ya karupa ni kaksiar ni karyam kabet jongno pi hi pitep bakine kikti kilapen biang ya kajingdon kam jonga bat jong kito kibala don bat nga ha ki baro ngalapen i hapi ba da ka batay shitom ngidey ban yarap ya ki batrot da ka baken mau ya ki ktin jong utray Jesu ba ya ki batrot ba kumno ulaong kam bha kabab ay ban ya kabapriang enda uladep kren kumni uladem khot siu bat uladwai lang bat ki baro bat baro kilayayam bat kila piam ya u Paulus, bat kila do ya u, kila ngeusi kum kamtam namar kaktin ba ulaong, bakin yo isyo ya ka khamat jong u, bat kila let on ya u syakaying, kaktin jong utray. Nobal news pa sangkulay. News pa sangkulay. Roi antifon balai, pat kundai, betul.
utrai undon rengkad bat pim. Ka jing pule na ka gospel bakhuid kat kum u ye anis. Hakata ka poro Jesu la kemit yala ki kemat shabaneng badula duwai u ong. Kopa bakhuid to sumari ki haka kerteng jame. Kitu ki ba mela ai hanga bakindup yalong kawe kumba mangi ngilong kawe. Menba ngala don batki ngala sumari ki haka kerteng jame. Kitu ki ba mela ai hanga. Ngala yadaya ki badu weiru naki shimla jotna. Light tang ukun jonka jing jot ba endup yo pendep iyaka jing to. Temindanga wansh ame badyaki ne kiye nga kren haka pertay. Kenamba kindup dap shoin haki daka jing kamen jonga. Ngala ai haki yaka katin jome. Barka pertay kala isi yaki. Namarba kimlong ki jonka pertay. Kumba nga ngamlong ujonga pertay. Ngam duwai ba menshim no yaki naga pertay. Henry ba menyada yaki nawu bamen. Kimlong ki jonga pertay. Kumba ngaro ngamlong ujonga pertay. To penkandang yaki haga jing shisha. Kakatin jomme kalong ka jing shisha. Kumbamela paya nga shaka pertay. Kumda ngaro ngala paya ki shaka pertay. Ba naga binda jonki nga penkandang yalade. Ba kumda yakiro endo penkandang haka jing shisha. Ka gospel jong utrai. Sieraya me Chris. Ko himmen ko perabid ha utrai Jesus Christ. Kane kabinda jonga gospel kalong ka jingduwai jongu Jesu ha ka jinglong lindo jongu. Ilabanong ka jingduwai jongu Melkisedek. Namaru Jesu ulong lindo bamjika. Padudang duwai ba baro mangi nginyo pedeyang ya ka jingkoi ka jinglong jongo balay. Padu Jesu mahamru haka juka por ladang isngap haka nega jimpule ba kaparte kamde ka jaka shongne jongi. Ublay ula pa shipor ar por yangi shaka neka parte bangendup im haka neka parte dak haka ban job ya ka parte omde banlong mrao jong ka neka parte. But nakabinda kane u Jesu duwai. U Jesu ong ban penkantang yaki haka bor jong ka kerteng jong obalay. Baru kiye kaba u Jesu lele haka parte kalong haka kerteng jong obalay. But ka daka bor jong ka kerteng jong obalay. But kaya ka kerteng jong obalay. Kumno obalay u penito yalade hangi haka jingim jongi. Ka kerteng jong obalay kalong Yahweh haka jutang barim. Badu blay wong ngalong u ngalong. Bad minda u Jesu ula wan hapadeng jongi. U Jesu ula shongsa hapadeng jongi. Nangda u Jesu udang le kaju. Daka bor jonga kerteng jongo blay. Daka ba u Jesu ula yo kerteng na u blay. U blay ula ay kaju ka kerteng ha u Jesu badu wong ngalong. Bad ngalong galendi. Ngalong gajingim. Ngalong gajing shay janga parte. Ngalong upo balawan hiar na banim. Bad ladangi kongo. Iya ke baro kabasaindu da ublay ulong Yahweh. Ubalong ngalong. Badu Jesu wong. De manga utaw ngalong. Bad lada pi kongo. Ya kabanga keren. Ya kabanga hikay. Kata ka jingit. Bad kata ka jingit. Kan penkantang yangi. Badu Jesu udang duwai hakaju kapor bangi de bandon jingyatli. Kumno bangin la ban im haka jingyatli.
kumno ngilaban im hakajingit, kumno ngilaban penroy ya ka himajong ublay, hakane ka perte, kalong lemba ka jimpediang ya ka ktin ublay. Kakatin kaba ublay waay hangi, kayarap yangi, ban im jingay na ka borjong gane ka perte, bad kakatin ka penkandang iyangi iway pa iway. Bad kakatin kalong ka jing shisha, bad ngide ban lap, ngide ban Pingam jilliyu hakane ka jing shisha haka ban kindiyu burom ya Jesu. Kalamda don ka jing shania but ka jingidia ka tin ka ba ubleula kran lemba Jesu nginumla satya ban job halor kane ka perte. Nakata ka daw Jesu la ong nga ya ke ba mela ai hanga kalam jot mano light no ya utta ukun jong ka jing chot. Barka jingang nur jong Yahweh, jingang nur jong Jesu Yeshua, kalong bar mangingin light im, hakaba im hakane ka partay. Bad utray ublay ukudup yangi daka bor jangane ka jinga kanamba ngilaban kamay ya ka hok. Ngilaban penroy ya ka jingi mensiam jongi. Ngilaban penroy haka jinga jong ublay. But kane kalonga jing tarwa janga baneng. Man paiway, but trang shisha ban poi sha baneng. Ngidon kam ban man poi sha kane ka bor senshar jang oble, senshar janga jinga ba sha kane ka bor senshar janga jing shisha kabawan shangi lemba ka tenu bale. Henry, ladangi kendai shikendai, what hadin ublay utarwa yangi kajimma kalong ngin kalalong kikun jang kajing jot kumbaw Jesu kadaw siya pang Judas ublay bat ka beneng ka ay hangi ya kajing light loid ban jit ne kalam jit ladangi jit ya ublay ladangi jit ya Jesu ladangi jit ya kajingi kai jang Jesu in lightim Henry ladangi kentai ya kajingi kai jang Jesu ladangi kendai dia ke jingim badu Jesu ngin kerlalong ki kon jang ke jingchot nagata ka daw ngilaban yoi napadeng bon ki krastan ki bala jit banlong ka jangu Chris hapadeng lendi kila jit banlong ka janga parte da ka ba kendai ya ka sur jango bale da ka ba kendai ya ka tin jango bale da ka ba kendai ya ka jing shisha namar ki koloi ban pidiang ya ka jingto ha ka jingem changi Don buon gibru saw dong jangi kiba ap tap ban tok yangi nagata ka daw Jesu ang ngaduay ba pen light na uksoid na maruksoid ulong ba tok ulong ba syukor ulong ba penshoy ulong ba tenjo but ulong ba terwa hangi buon kiye baro ba perlong yangi ban yang persya ke jing shisha bad ban pensngong ya yangi da na ka ban duwai da ka ban aitilo to ko himmen ko para hangne Jesu bu hakama jangi ya ka jing light loid Jesu umjo pen bor yangi ban jidiaw Jesu umjo pen bor yangi ban idiaw henre utarwa hangi ya ka jing shisha ladangi pediang ya ka jing shisha ngidon ka jing light loid ngidon ka jing karko bad ngidon ka jing edo ble ha po jangi bangin yalong khawe bad Yahweh ngin yalong khawe bad Yeshua ngin yalong khawe bad mensiam Bakhuid bangin long shi ing shi sem bad ka beneng de na ka daw ko himmen ko para kadbangi de ni penkre na ka binda ka Pentecost ngidon kam ban trang na ka binda mensiam Bakhuid kenamba kane ke jinglong ka bau Jesu terwa kalong ka jangi bangilong ke ba job but seizo halor baro ke jingale janga perte but kumbangi te baro ngi ki kristan ngi ke barai ben yad rangkat bad Jesu born sin ngi kendai tru ya u habawan ke jingtenjo habawan ke jimpen shoy but march padeng lendi ngi kongo iya ke baro uksudu pasiao hangi haga jingim ngi penjot ya ke we ngi pen praya ki inga sem jangi ngi pen praya ke jingede ka kur ka jai ngi pen praya ke jingede ki himmen ke para jangi khabba ngi jid ben yai kat kum ka sur janga perte balong uksuit namar ka perte kamde ka jungutrai ka perte kade ka jungu bamen
Badu Jisu u yakini yangi iwe payvena ka perte lemba ka jingshisha lemba ka tin lemba ka bor lemba ka jingid bad ladang yaine badu Jisu kadon ka jinglai loy tongin duwai hagane gi ukerish Bakhuid naga benda kanega jingai e bangilong ki kon ke balai loy ban jid ya Jisu ban jid ya ka jingshisha ban im haga jingshisha man ga kerlip ma jonga jingim ka jongi Jisu be kerko kerdo yangi pen slay yangi pen kentang yangi bangin num pet jingai shu name haka pop haka jingjid ba klem hok jongi haka jingim babon sin Sri Sumari yangi kumba mela duai om tang yangi henry yaki inga sem jongi barokawe kakur ka jait barokawe naga jingchot batkum juri yaka balang barokawe enyaro yautrai Jesus Christ Amen. Ni plai ka jingate ka jongi ngangate how play pa bran bor baro unang ta ka beneng ba kundo but how Jesus Christ upon ba marwe jongu utrai jongi yaw bala puna men sem Bakhuid yaw bala kana ka Maria te soti yaw bala chale ben ko Pontius Pilatus Dasanar pna yavu la ya platep yavu ula kya shaki baya hagasngi ka balai ula mi pat ki baya ula kyo shabening usang shakamon blay pa badan bor barra nang daw in wan pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngangi ko min sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sila ki rikoi haga jing map yaki pop haga jing mi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa drip kundrip. Lai spa drip kundrip. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga bar jumpi khallang ka papiang hun how blay upa badon bor barra Topadiang ko trying ikarpad yag jinkinia kiba mamehi melaseng labu daki hukum jame but daki negi jimaya Bakhuid ya ki bangi terwa kum ke jingshakri bade hok jangi tos ngausane ben pinde pura hangi ya ka jim pen Bakhuid janga jingsius pa jame da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka batim Talking to you, yala ki donod. Tongin aingo ya utrai ublay jangim. Dashisha ka longa ba shong hok bat ka bade. Ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka. Banaingo ya me ko kenrat ko pa Bakhuid. Ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ. Bala pau shinna habarro ke sinran jangu hadin ka jimmi pa jangu. Padola kentiu yaku shabening hakama jangi ba un pelong yangi ki nongyo benda hakan jinglong blay jangu namargata habala dap mia daga jinkamen Paskha ka perteba ro ka way karsa daga jingero yame ki bor beneng ro but ki kinhun angel ki rwai lang yaga jingrwai janga buram jame
but ya pen bana kalem Sngi. Kohimen ko pera, hakane ka por ka bakarpa, ka Bakhuid tam. Tonginang duwai, bangin kintiu ya ujisu haka jingim changi. Ujisu la jid yangi haka jinglait lui, bat ngiru ngilong ki kunjo. Tongin karpad. Pau men siem Bakhuid pen so tu yangi, un pen kantang ya ka jimur jimparkat ki inga sem. Bangin dup la ban im kat kum kam mon jangak tin jango blay, ban dup long ki balait lui. Dashisha melong Bakhuid kotrai, katamay jang ka jing Bakhuid barom. Namar katangi karpadia me, to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi, dak bapaya umen siem jame, kum ga jer halo jangi, bakin karlalong yangi, kamet barkasnam, jangotrai jangi, ujisu Christ. Haka por baladino yavu badala ka monsnabha ula pediang ya ka jingsha shito ula shim ya upu bada ka baing o yame ula kedia yavu badula ai halagesin ran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jampi. Haka ju keru kamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baing o biang yame ula ya ka hala ke senran u ong to shim batu dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam chik ya ka ben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya kane ben ken mau yangam. Kosnam bakardor jango Krista pen Bakhuid yangi. Pen Bakhuid ya ke men siam hadim pen Bakhuid. Pen koi pen kia ya ke bapang ki bashitam baro. Ya da yangi nau bamen naki kalam. Kajim maya jongka jinge. Kata si. Namar katangi ke bapen menta ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ingo aidem namar mala new yangi ke babit benya hakama jamme bad ban shakriya me dak was ngi vrit ngi kar pardia me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snamu Chris ngin lo ke bala penyata likawe da umen siem Bakhuid. Takan mau ko Taïew ka Balang jamme kabala priang hasatala ka partay but the penjanaya ka ha ka jingin rangat badulio uppa Bakhuid jangi wilbet bishop jangi but baro ki lingdo but ki riniam takan mau lem roy ki himmen ki para shinrang bat kinde
Kibela yoti ada ka pakermen ya jimmi pat. Badia baro kibela klat no haga jingis ne jamme to pediang ki shaga jing shaga kama jamme. To isne yangi baro ngi karpad yeme barengkat bar kamaria te soti Bakhuid ka kame jong blai. U Joseph Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baro ki Bakhuid kibela pen swaba yeme pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut but bangin ro but pendon buram yeme da ukun jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kalla hamayu blayupa badan bor haga jingelang kawe jangamen sem Bakhuid barro kaburam bad ke jingero junam la junam amen. Ko himmen ko para tongin duwai daga jingeit ka baskem bangin yaine badu Chris bangin yelong kawe badu Chris bangin long ki atiar jong ke jingsuk ke jingyatali haki ingasem aka balang baro kawe bangin dukin diu yaw jisu bangki kalip mat lembau mensiam Bakhuid kopa jongim ba abeni kalong Bakhuid ka kateng jome kanwan ga hima jome kalong ga mon jome ha kendau kumba abeni Tuai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasi batamap yang ikring khang jangi kumbangi rong imap yang beles new yangi padwatelam yang isya ka jimpen shoy and rate of light yang ina ka basiniu top light yang ingi karpat ko try na ka jing seniya barra ha ka jing spurn jamme toy jing suk jing sign ha gisngi jangi knamba da ka jingarap ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jingeda na ka jing jinjar barra Kadbangi dangap kemelindi aga jingkermen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Kutrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe diki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame, but haga jingspon jame. Toai hakaya ka jingsuk bad ka jingyatali kawe katkum ga mon jame mamay uba im bada basensya genom la genom amen ka jingsuk utrai kandon bada boreng ka batpim dap daga jingido Kristo ngini ay markelia Hakami ukun lambro janga bale hakami baket naga pop janga perte sukito ke bala kot shaga jing kawai janga ukun lambro
Kotrai Jisu. Is no ngoyame nagabinda ka jingir spoon jame. Hakaba me risumari daka borjanga kerteng jame. Penslayingi vape ve hakabangi layopediang yame hakanega communion Bakhuid but communion mensiam. Karko kardo baro gini himen ke para ke bashimenda mas nudging I haka online. I baga jingdumo jangi baro kalang kaba seizo. Pakindu bla when you write ya obama luksoi haki inga sem jangi haka met ka bar jangi aga mensiam jangi. Karko kardo yangi kedup yangi daga jingi kumbamela angnur kumbamela tuwai. Jisu ba it ngidon bon ke jingi hakama jangi. I boringi ko Jisu penslay yangi pen koi pen kya yangi. Kamdame ki bapangi bashitam na padeng jangi. I boringi ko Jisu. Kamdame hakane ka por janga Pentecost katangi penkaray na kabinda. Ka jingi mensiam kaba kamshirhem lembau mensiam Bakhuid. I boringi ko Jisu. Karkoyangi ko Jisu. Palailuyangi ko Jisu. Pengandangi ko Jisu. Baga bor jame kanang seizo haga dolud haga mensiam haga jingim jangi baro kawe. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Haga jingari ublay togin duwai nagabinda ka jing don kam jangi baro haga bangi duwai ka jing duwai jubilee. Ay bangin nang yopediang yaga jimpen jempura men kasngi haga ba ngile yagi kami sune katkung ka jimbeta jang Balang pangin dup laban kendi buram yaw Jisu. Koppa ubaha bening to ay baga jingit ba mela ay hangi haukun jamme u Jisu Christ u himen jangi but baka jingli ding jang ka jingit spun kan klang haki donu jangi daw men siem Bakhuid kan kersiyo biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga benda ka jingwan janga hima jame to ay baga jinga e jame kan pengerla doringi shagi nonglur lingka bamju chongtai ban bet yagi sembai janga gospel to ay baki togi sembai kan pengerla dur na shapo ya ka jait ben riu bad ya ka perthe mariam baro kawai ha ka jingkame lindi batikana ya ka banem batimai bad ka perthe batimai haba enda yaki bojungu bammen la wingno kaburam jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ki pilgrim janga jinkarmen ya ka jinga nud yaki tia jingan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sa priang ya ka jinkamen ba jingsuk jungu nang sius pa jungi satala ka perthe shamai ko blay jungi bala karku junam kan longa buram pat ka jinga ro junam amen. Koppa jongim kuba habening kalonga Bakhuid kerteng jame kanwain ga hima jame kalonga mon jame ha kendo kumba habening to ayang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni padamap yangi grengkang jongi kumba ngirung imap ikabales niu yangi pado delam yangi shaga jimpen shoy rei ta plait yangi nagabas niu amen kublai ko Maria kabadap ta ka jingai utrai dan bet pa lekar koye panapte kente Palakar kuya usop o jom hav Jisu. Komaria Bakhuid kom ijong oblay duay na kabinda jong iginampap mendab da kapor ka jingyap jongi amen. Kaburom au pa da kun badmen sim Bakhuid. Kumba kalalang kabamini kong kum jumendab barabo junom la junom amen. Tong ini duay. To ai baga jingyo benda haganega sacrament jimble kotrai kan yai penroy yaga jinga e jame hangi but da kaba kapin kuit pen suba yangi da ka bor janga kan perlong yangi barabor ke bala kloy ben pediang yakat kanega jingai bakardor
Dau Chris utrai jangim. Utrai undon rengka betpim. Play badan bor badan karkuyapi. Upa barukhon barumensim Bakhuid. Yalisuk ban pen banaka ko barba jang utrai daga jingim ka jompim. Nabar kendai punyo. Kendai punyo.